tusngau able ya kasul jing ut jonga tu sumar yanga na unong shun bashir kai tu buri yanga na kibuit lendat jung kiriu sniu na ka jing pen ki win kiriu dakat kini kisyut iki thalit kum ki white lam kisyat iki tien bak thang kum ki khanam kisyat iki bahok na bari kisyat kendit klam ting i kibat dukhi ki jing mut dakat kia salaman pen ap jing ram jal jal ki perkhat ban yo iyangi ban tokit iki kam dakat jungi henry unong tokit bat yo ya ki jing mut bari bat kado no jong brio ublei unsasiat ya lagi khanam hagi kin samen saw kendit dau thalit jongki an sapen jot iki kat ki bayo iyaki kin sakir nga ya laga khli hangta baro ki brio kin sating kin sayapen banaya ki kam ublei kin sapusan ya ki jingle jong ki bahok kin shat kemen how try mat kin wan ri how ki ban lui ka do not kin yaro ya